Don ki riewshimet kiba ïoh jaka na kawei na ki hima jan haduh 100 akar. 100 akar un ïoh u riewshimet. Nangno shuh kata ka hima kan ïoh ban ai jaka na bynta ki paidbah. Ong noh kane ka hima ka don tang 150 akar ka Raid Line ne ka Khyndaw-Raid. Nangno pat kan ïoh jaka ban ai na bynta ki briew kiba duk kiba suk ki jong ngi. Lada ïa ai tang sha ki riewshimet. Kumba la ong i nominated MDC ki jong ngi. Ngi ïa ki jaka ki tang ki briew kiba spah. Kiba ha kine ki sngi kiba mynta ka long ba i shyrkhei ki thiah da ki spah akar. Bad lyngba jong ki ruh haba ki la pynkylla khyndew shimet ïa ka Khyndaw-Raid, ki la ai sha ki company kiban shabar ban seng ïa ki karkhana bad ban tap ter ter. Bad dang kine ki sngi kiba la dep, dang kine ki sngi kiba la dep haba ka seng KSU ka la hiar sha ki dom ïa siat. Nga ïohi ba ki la sngewthuh ba don ki riewshimet kiba thmu ban thied ïa ka jaka sha ki jaka ba don uranium da ki spah akar. Te lada ngi ngim buh ïa kane ka ceiling kaba sngewshyrkhei ka long ba ïoh ki jaka ruh thied ki riewshimet. Bad kaei kaban jia haba ïa kine ki jaka kaba don ki uranium kan poi noh sha ki riewshimet. Te nga kwah ban ong ha kane ka por na ka bynta ki nongsynshar, ki clean synshar jong ki hima jong ki raid bad ki shnong ban ïatriang bad ngi. Ngim don kano kano ka jingthmu mo ban knieh noh ïa ka bor ka jong ki. Nga la pynshai ïa phi na kam don kano ka jingthmu ban knieh ïa ka bor ka jong ki. Ngin ïatrei lang bad ki. Khamtam eh ban create ïa ki land bank na ka bynta ki briew kiba duk kiba suk ba kin ïoh ka jong ki jingkisem. Tang ba nga kyntu ruh ha kajuh kane ka por ba lada ngim shym la buh ha kane ka amendment ka jong ngi, kyntu ïa ki hima, ïa ki raid bad ïa ki shnong ba haba pyn ai ïa kine ki jaka raid, la ka long ïa ki hospital, la ka long ïa ki homestay, la ka long na ka bynta ki jaka rep, nga kyntu ïa ki ba kin da khot da ka dorbar shnong. Ki dorbar shnong kin khot ïa ka dorbar shnong. Ki dorbar raid kin khot ïa ki dorbar raid. Ki hima kin khot ïa ka dorbar hima. Khnang ba kan ym buh kano kano ka jingdum, kan ym buh kano kano ka jingbymshai hapdeng ki khun ki hajar, hapdeng ki nongshong shnong. Haba ka hima ka ai kata ka jaka kaba dei ka jaka paidbah sha kita kita ki paidbah, ki nongshong shnong, ki khun ki hajar ki dei ban tip. Ba lada ki ai da ka dor ruh mo, lehse ki hima kin lah ban buh da ki jong ki jong ki dor, don ruh kiba ym shu ai ei ki lah ban buh da ka dor na ka bynta ka jingdonkam jong ki shnong ki thaw, na ka bynta ka jingpynpisa ïa ki raid kumta ter ter. Dei ban pyntip paidbah ruh lyngba kine ki dorbar shnong, ki dorbar raid, ki dorbar hima. Kan ym ai. Kumba long mynta hangne kam don kano ka jingai kaba shai te. Kaei kaba jia sha Raid Tynring? Kaei kaba jia sha Raid Marwet? Kiba bun ki briew ki wan sha ngi, balei phi ka District Council phi sngap man man haba ki jaka raid kiba sha Raid Marwet, sha Raid Tynring ter ter ki la poi lut sha ki riewshimet. Kum ka EC kaba la ïalam da ka Voice of the People Party kaba ïeng skhem ban pynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap, ngi kwah ba lada ka long kumno kumno ki khyndew raid ki dei ban sah na ka bynta ka pateng kaban wan. Ba lada nga ngeit ban ong, ngam ban ong ïa phi kane ka por ba kane ka Land Amendment Bill kaba ngi wanrah ngi lyngba kane ka ceiling, ki khun ki kti ki jong ngi hadien habud, ka pateng kaban wan kan pyrtuh, kan kynmaw. Ym tang ïa ka District Council, hynrei ïa ki hima, ïa ki raid bad ki shnong ruh, ba dei ha kane ka por ka jong phi ngi ïoh ïa ka lad ban ïa pyndonkam ïa ka jaka paidbah, la ka long ha ka rep ka riang, la ka long ha ka shna ïing shna sem, ki da pyrtuh. To hato ngim sngewkmen mo na ka liang jong ngi ka EC? Ym dei tang ngi ka party kum ka EC kaba ïalam, kum ka party kaba ïalam ka EC, hynrei ki dkhot ki party ki liang pyrshah kin ïakmen lang namar ba ki la mynjur lang ïa kane ka Land Amendment Bill. Ban pait ïa kane ka ri ruh jong ngi ruh sngewshngaiñ ba ngi don la ka jong ka khyndew ka shyiap, kiba duk kiba suk ki ïoh ïa ka lad ban shna ïa ki ïing ki sem. Te ita i dei i jingpynshai, nga kwah ban pynshai pynshai ïa kane ka por khnang ba kan ym don kano kano ka mo ka sahnud bad pynjur ka jingïalam bakla. Nga sngewsih ban ïohi ba tang na i jingthoh iba shilliang ka social media. Oh, la mih kata ka jingkynthoh kaba wat na pdeng ki synjuk ruh. Oh, to VPP to pynïaid bor beit na ko shu ïon ïa ki dorbar shnong. Nga long sordar shnong nga tip ïa ka bor dorbar shnong. Ba ma ki long sordar shnong tip kaei ka kam ngi ki nongshong. Ba ngin ym leh kano kano ruh ba ngin ïon ne ngi knieh ïa ka bor dorbar shnong. Ngin leh, ngin nang pynkhlaiñ shuh shuh. Haba ngi ong ba haba phi ai jaka raid ban khot ka dorbar shnong, kaba ngi pynkupbor ïa ki paidbah. Kam lah ban long u rai tang u Syiem Marwei bad ki myntri. Kam lah ban long ba un rai tang u Syiem Raid Marwei bad ki myntri. Lane ki lyngdoh kiba san ba kumta ter. Kam lah ban long ba tang u sordar, u secretary bad ka khot executive committee jong ka shnong. Hynrei dei ban tip ïa u paidbah khnang paidbah un shah. Ma ka dei ka jaka, haba ong ka jaka raid ka dei ka jaka jong u paidbah. Kam dei ka jaka jong u Syiem Marwei, ka jaka jong u myntri Marwei, kam dei ka jaka jong u sordar raid, u sordar shnong, ka dei ka jaka jong u paidbah. U paidbah u don ka hok ban tip ïa ka jaka kaba la buh khnang da ki myndai na bynta jong ki.